Ka shad niam Behdieñkhlam kaba jyllong shisien shisnem jong ka Seiñraij Jowai mynta ka sngi, Mushai, ka la poi noh sha kaba kut hapdeng ka jingiphuh iphieng ba la shim bynta ki khun ka Seiñraij Jowai ha ryngkat ka shad ka kmen bad ka put ka tem ha Syiem Aitnar. Ïa kane ka shad niam Behdieñkhlam kaba ki khot ka saw sngi lai miet la sdang naduh ka 6 tarik bad pynkut mynta ka sngi 9 tarik u Naitung 2026, ha kaba la pyndep ïa ki jingleh niam naduh ka nguh ka dem, ka suit ka shor, ka jingpyndep ïa ka siang ka pha, ka jingleit rah ïa ka symbud khnong, ka khnong blai, ki dieñkhlam, ka bam tyngkong bad kiwei de ki kam niam kam rukom ba la pyndep da u Doloi ka Elaka Jowai, u Langdoh, u Pator bad ki waheh wasan. Baroh ki rat kiba la wan pynpoi mynta ka sngi pynkut hapoh ka Syiem Aitnar ki la don haduh 13 tylli, ïa kiba la shna kyrpang da ki dong bapher bapher hapoh ka Raij Jowai, kumjuh na ka seng Ummulong, ka seng Khasi seng Kmie. Kine ki rat ki la ai ka khubor ha kaba ïadei bad ka khuid ka suba, ka koit ka khiah, ka juk technology bad kiwei de ki khubor jingsneng jingkhraw. Ha kane ka sngi pynkut ïa ka Behdieñkhlam la wan ban sakhi lang da u Myntri Rangbah ka Assam u Himanta Biswa Sarma kum u kongsan. Nalor u CEM ka Karbi Anglong Autonomous Council u Tuliram Ronghang, u Symbud Myntri Rangbah ka Jylla u Ma Sniawbhalang Dhar, ki Myntri Sorkar kynthup ïa u Ma Lahkmen Rymbui, Bah Sanbor Shullai, Ma Wailadmiki Shylla, ki MDC, u Deputy Commissioner, u Superintendent of Police ka West Jaintia Hills, ki ophisar sorkar, ki nongïalam ka Seiñraij Jowai, naduh u President Ma H Toi, Secretary Ma A Sumer, ki Doloi, ki nongshah khot sngewbha, nalor ki paidbah na kylleng kiba la wan sakhi ïa kane ka shad Behdieñkhlam ha Aitnar. Ha kane ka lehniam Behdieñkhlam na ka liang ki tnat sorkar kiba ïatreilang ki kynthup naduh ka PWD, ka PHE, Police, naduh ka tnat Arts and Culture, Tourism, Planning, North Eastern Council Shillong bad kiwei de. Na ka liang ki nongïalam ka Seiñraij Jowai ki la pynpaw ka jingsngewnguh ïa baroh kiba don bynta ha kane ka lehniam naduh ba sdang jong ka tad haduh ba kut jong kane ka sngi, ha kaba la lah ban pyndep ïa ki niam ki dustur jong u longshuwa manshuwa da ka jingkyrmen skhem ban bha ka rep ka riang bad ban ïoh ïa ka roi ka par ha baroh ki liang. Haba phai sha ka lehniam ba khatduh jong kane ka Behdieñkhlam mynta u snem, naduh ka por mynstep ka la don ka bam tyngkong ha ïing Langdoh, ka kynting khnong, ka lum pyrdi ha ïung Langdoh, ka sympat ïung, katba ha ka por nohphai sngi kaba dei ka bynta ba kongsan jong ka lehniam la pynhiar ïa ka dieñkhlam, ka symbud khnong, ka khnong blai bad ki rong ki rup da ka jingsakhi lang jong ki hajar ngut ki nongwan peitkai kiba dei na kylleng ka Ri Khasi Jaiñtia. Katba ha ka por janmiet la don ka dat lawakor hapdeng u Langdoh bad u Sangot Paswet, ha ka jingïaleh ka kynhun u Langdoh ka la long ka nongjop kaba mut ba u kba u khaw un kham bha sha ka thaiñ pynthor wah mynta ka snem.